ka jing ka ba manga ba mapi ngi don kum ka chat pun riu ngilong i chat pun riu ka barit pan lada ngim yang ya tali ka we kan mau ka don ka jing ma ngong wat di tat dor ya ka long ren yen ka jong pi balai bang ya di tat dor ya ka long ren yen ngi pen her dor ya ka long riu man riu ka jong i Wadi tador yalade haka NPP nga ong ay pi kata ka jing hisang kren nang kamrem kisnyang kimasi banyangi haba pidi yalade kata hisang kren kamasi kasnyang kade ar pewajar lai pewajar ka wei ka siar sanspa andruspa nyospa praspa ciajar ka wei henre ubriupat sanspa wei berkat tang ya kata lada pi benda yalade lada pidi tador yalade long tik kumba pidi tador ya ka jai benreu khasi ka jongi baro kata ka jing hisang kren denam dai kan mau ngilong ke kodor wat sha penbe ke parlo bat ila ka jong kata ka jinglong ka kodor ka jinglong kerbang kum kita ki jingtau ki kodor ki jong mulai Katno ngas ngo komen waladai di arki sengkon ba emdon shu asla jong kani perthairu kanam bat kaburom jeng iru kadang sa ki kentin ki thlik ki surkren basawaja mahkamat ki pai baru kadang sa hadu menta waladai di arki sengkon ila slem ba ikren ya kani video ru henry ngakwa ban permi ya kani ke video ka jingkren ka jong i kani ka jingkren ka jong i kalong ka basisya bat ka baden chispa na chispa persen hakmat ki pai ba ada ki pai ba ki sngutu ya kane ke jingkren jong di arki sengkon kalong ga jimentoi shibun yaki ladagi pensngap ya kane ke jingkren jong di arki sengkon kat kum ha ga jing perkhat ka jonga lakade ka video ka bamenta ka sngine kalong ka juhi lada kade ka video ka bala slemru kade ka juhi haba ubri ukuren ya ka jing shisha kane ka jingkren jong di ari ki sengkon longkala abha banyarap yangi gi paiba hapo ka jelame khlia ka jongi wal ada ka de tang hapo social media ru kala hi ban MNSIM kala hi ban pensuthu ya gi paiba haba ki snap haba ki page ya kane ka video ka jongpi ba di ari ki sengkon Sngyobha banda pensyak skor ya kane ka jingkren jong di ari ki sengkon wal ada di ari ki sengkon ila slem baha baikernya ni video ru kalong ka juhi kat kumah ka jingyot sngyau ka jonga wal ada pi page menta ka men ru wal ada di ari ki sengkon ila karena slem ru kalong ka ju nambar bai di ari ki sengkon ikren ya ka jing shisha hang ni di ari ki sengkon ila pensyak pi perkhat ya kala wei kari ya gi khon gi kti gi jongi ya gi khon ksiwi gi jongi perkhat ya kata wat bit ha gi rong shisngi kumbalo ong di ari ki sengkon skobha ban shimya kita ko pai ba bi jong kari kasi ka jongi ka ba manga bat mapi ngi don kum ka chat pun riu ngilong i chat pun riu ka barit pan lada ngim yang ya tali ka wei kan mau ka don ka chingma te kumta na ka yang jo ka voice of the people party ngi yang namar ban isang sot ban pe ya ka chat pun riu ka bala shu sha parya takil lenti pamdai ngi wan hangne ya ka ban pinsha ya ki nongrem jo ka party ka ba nga na kalyang jonga na khot pat na kentui pigi pat pa bo ha ka jing duai pau blame pinsha pi kai ka ba phile kai ka ba phidai ban le watsha ban pen thame daki ki balong tang shismi nei pet ya kalawe pet ya ka jing shngan jong ki khon ki kseu ki jong pi ayeng hangne komutaru uba shakti utrai uba play unkan malin ba ngiton yo play kom ka jat pen riu na do pompat pon ka gospel ngitip ya ka jat pen riu kau jat pen riu tip play ka jat pen riu ka bakran ya ka shikintin ka jat pen riu ka badang soto ya ka hok ngelawan ngai sa gospel lanang pen scam shushu ya ka ni ka jinglong ka jong ikum ka jat pen riu re ka baja haki por election ka ba sonsi kalong ba bonsin ka bang na yu i na syam kidan ki bawan pan shu penbe yangi da ka pisah pan penbe yangi da ki balong tang shipo ngi wan hang ne ki pan lo pe ngem don ka da rupa ka syar banai pi nai ka bangi wan kalong bangi kren ya ka jing shisha namangi soto
Datang ke hot berjati sisa. Kabala pan kelepat. Kabala pan rakot ya kenam berkeburung. Jong kajat penriu kajongi. Kiwan hangi kebong. Ngimdon kataka pan biang ke suki nak berjampi. Ngimdon. Nrai ngidon ya kataka mensim. Kabat jong kajing sokya. Kajing mucu berkat kabasai. Gay kabagin leh. Gay bat sano ban lam yu patpa. Ngenum ya lam yu patpa ban chupen shongshit. Ngem dai ka party ban chupen shongshit. Ban chupen smobha. Tang da ki eke ki bang shiski. Ego ong kan mahal. Dai hanne kan bagin soto. Ngong wat de tat dor ya ka long ren yen ga jongpi. Kan mabus yen David ong. Ong yi di kente na ga jing roi sang. O breu ulong ayu ba me kan mau yu. Baru kono breu ba me wan kami yu. Naba mana belong yu. Tang kendiat kampo ban yu blei. Kata kene ka kedan ka jong apa jong pi ki pat pa. Balai pan ye dia tador ila ka long ren yeng. Ngi pen her dor ya ka long breu man breu ka jong i. Hatu kan mau ba dan siong. Ngi kam tat ngi pan ya ka belang ka masi ka senyang ka han. Mo Tenam day, ha? Kan mau ngilong ki bakodo. Wat syak penbe ki parlo. Bat ila ka jong kata ka jinglong ka bakodo ka jinglong kerpang kum kita ki jingtau ki bakodo ki jong mulai. Ngilong halor jong ke paro. Sakri at mani tang yuta. Oba batu bersisa. Pat ada ka jat penriu. Kabah nyaw po sao po san kanda. Kiba kamil di bagi long kita ki krista. Al bagi tau patpa. Lambat ki way ki parmansin. Kiba tip yaw tau play. Uwa batu play bersisa. Ingin kuah unlike dalam election. Daga kalenti. Ni kuah po patpa. Ni boram yu patpa. Namal ka buah ka sumapi patpa. Ingin ni menterwa. Lela da pi ibet. Ngimlah pan bo da ke lai tang da ki nongren jong ka hok ba ke sisa pai so play se sen ngam ardatin au play un pan kia yana ba pi namala da ka tuna ka tulot ka jot ka ko ka riba ka jat pan riu ngamlah pan ke no ru yeno dai manga ningkom ngapan hit swai lagi atau ngalong kumdo aga jingem jonga atau ngalang buromo yala ka jongka longren yang na khot ye phi nama kata kata to sha oblay un kta ye ka jingat berkat jongi un pan khya ye ka jingat berkat jongi un pan khya ye ka ram kayeng ka jongi un pan khya ye ka snam ka thau jongi un pan khya ye ka samsar khata